Na ka liang u Sordar ka Raid Lyngkhat u Bah Kynthli Tangsang ha ryngkat u Assistant Publicity Secretary ka KSU Seng Kmie, u samla Melajit Khongbuh, uba dei ruh u General Secretary KSU Nongtyngur, nalor u Bah Hillstar Ïawbor Chairman ka Raid, ha ka sngi U Blei ba la lah sa shisien pat ki la hiar biang ban leit lur ïa ka madan Kynjat Lyngkhat, kaba dei kawei na ki madan ïalehkai kaba la rim bha bad kaba pawnam bha kaba don ha syndah bad ka Bangladesh. Kum ban shu pynkynmaw ba katei ka madan football Lyngkhat ka dei ruh kaba la pynmih ïa u rangïalehkai football ba pawnam, u Aibor Khongji, uba mihkhmat ban ïakhun na ka ri India. Hynrei kane ka madan ka la shah pynsniewdur lut bad sah shrah mynta la bun bun snem, naduh ba ka sorkar ka la pyntrei donbor da kaba pynïaid da ka surok jong ka kper Sainar-Shiah na shiteng ki bynta jong katei ka madan football Lyngkhat. Nalor kata, hadien ka jingpynjot da ka sorkar India, na ka liang ki bor napoh Bangladesh ruh ki la wan kam trai da kaba rep ba riang, bad haduh u pud ba kin tih syndon da ka pung dohkha, katba na ka liang ki bor shipai BSF kim nud satia ban leh ei ei. Shuh shuh, nalor ba katei ka madan ka la shah pynjulor lut, na ka liang ka sorkar ka la pynbeit ruh ban pynhap jubor shapoh Bangladesh. Hynrei na ka daw ka jingshimkhia ki kynhun bapher bapher, khamtam ka seng KSU ban pyrshah jur ïa ka jingker Sainar-Shiah jubor, kumta katei ka kam ka la shu sah teng noh. Hynrei ka long kaba sngewkmen shibun ba ha ki khyndiat bnai ba la dep, na ka liang u Sordar ka Raid Lyngkhat u la leit lur ïa katei ka madan, wat hapdeng ka thma ktien kaba jur bad ki bor pahara ka sorkar Bangladesh, bad tad haduh hynnin ka sngi nyngkong, ha kaba na ka liang u Sordar u la ïathuh ba mynta u la ïoh syndon da ka hukum ba u la lah ban pyntrei suk ïa katei ka surok na ki bor sorkar jong baroh arliang. Hadien kumba hynñiew phra snem la ker ïa kine ki fencing, te nga ruh nga i ba kulang kine bym don nongkitkhia. Te nga wan na ka bor kum sordar, nga leh da ka bor, namar nga sngewthuh ba ka area jong te ka la don kumba phra khyndai, kumba hynñiew phra snem. Ym don madan bor shuh. Sordar ba la ïap ruh, u Ailad, ba ki kynduh ïa ka madan bor. Sordar pat u hadien pat une u shu shong thait ruh, um treh ban shimkhia. Te nga pat de kum u sordar ba thymmai, nga ïohi ïa ka jingdonkam paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi. Te nga lur kein, nga shna kein. Nangta wan ki BDR, kine ki sipai Bangladesh ki mut ban pynwit ruh ngam shah. Nangta ngam shah. Te ki wan pat ki BDR, kine ki sipai na India. Ki pynlong kata flag meeting. Flag meeting ruh nga mut ban lur biang. Te ki ong ap meeting shuwa. Ki pyrkhat. Te kane ka la jngai te ka jingïapyrkhat. Ka la poi sha Dhaka, ka la poi sha Delhi. Mynta dang mynshisngi nga ïoh ka order, nga ïoh order ban lur biang ba nga la jop ma nga. Namar ba nga ïeng halor ka nongrim, ka khyndew ka hap ha India, da balei ngin ai sha Bangladesh. Lada ngam leh kumne ruh, ki sipai peit. Peit kine message te, ki jong ki dkhar shuwa. Ngi donkam kumne ki nongïalam, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ki briew kiba shlur ha madan, ym ba ki ban heh tang ka ktien. Namar hapoh ka khyndew ka shyiap de jong ka dong ka thaiñ, ngi dei ma ngi ba long trai. Kumno da ki nongwei kin wan batai stad ïa ngi? Da ngi ki trai khyndew ngi lah ban tip ïa ki jingshisha baroh. Te nga sngew hi ba nangne shakhmat, kyrwoh hi sha kiwei ruh ki nongïalam jong ki shnong ki thaw kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ba hapoh ka ri jong ngi hi, hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka Bri u Hynñiewtrep hi, ngi dei ma ngi ban long kita ki sakhi ba uno u pud u sam uba dei.